Lumpung elekai football interdong ke senong area Mauliba knockout football tournament aja RPR. Ya kabala penlong dengan Nong Disong Sport Social and Cultural Club hakasngi balang jong katayo ka shongshit bhapuk hadien ke jing yakun ting jong ki South Liki kenhon elekai haka quarter final bat khamtam na ke jing leg ban yashim mentalang diki arngut ki samla ki balongru ki puron bat ki ting shop haka karkhanas na film khasi jong ke jela bakentob yu samla wellborn mensong bajukot ru kum upahe bat ka samla alba nong klau bajukot kum ka puliau ka bakampen shongshit shushu ki pajba haka tegasni kadai hadien bakitegi arngut ki ting shop bat puran kila ai ke jing shat jong ki hakmat ki pajba kata nalor ki wepat bakan thop ya ka para jong upahe bat ki samla na katege shinong bat ki wei katege jing let jong ting shop bat puran sha katege shinong kalongru hadien ke jing sha khot sngob ha ka Nong Disong Sport Social and Cultural Club hamadan Nong Disong nakaliang jong kitegi arngut ki puran bat uting shop habaya kran bat unong thok khobor kilapan pau ke jing sngob tanat ya katege jing sha khot ke jong ki khamtam ban ye bagi pajba kate kathan ki ai ke jingkar shani ki shushu kila kenturu ki samla don sap bakim dei ban don kamen sim le ran hendrai ki dei ban mi shakmat ban pendan kam hok ya kasap katalan ka bau bleu la ai bat deiru ban long ki baslur hakate ke sni uba karding lan lingkhoi uwe ni kiri rong ba kathan nong ston ula long kum ukong san ka jing don langru usor ka snong Nong Disong ba Paulius Karbani uskatri ke snong ba Sylvester Rentong bat kiwe